Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ibra subhai pishi Khubor hakimat kimat. Ini passion konshap ci Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Uwe ni kinoyalam jong ka Kasi Students Union samla light passing kram. Ulai thu bashwa big khot jong ka KSU kin poi shaka jaka pathung ding bean ka Assam haga jaka ka bahap hapo upur usam jong ka Jylla Meghalaya halapangam. Ki pulit ka Assam kila siat na ki tear gas ban penting pensmi hendrei uloong bagi khot jong ka KSU kim shim la pendem bar kila tur shakman ban le jinrat yaki ding kiba ka Assam ka thung halapangam bat pen praru yaki ying akhlaw ki badon hakani ka jaka uloong ru bagi khot jong ka KSU kila yakun tad hado baki pulit Assam ki haban pendem ya ladi Deki spangut gid khot jong ka seng nyaw trap achik national movement hapo ka jingalam jong president rangba uba lam prang karbani kila hiar shalapangam kashnong kabadon hakapu jong Jylla Assam bat Meghalaya ki nong shong shnong jong kalapangam ru kilami renti banyalit snok tilang bat ka HANM banlit penher krat iki brio ki bana Assam ki bawan bantung ding bian haki jaka ki bahap hapo uput usam jong kalapangam Tang Maria Poi haga jaka baka Assam ka thung ding bian haki jaka kibrang hap hapo pur sam jong ka Jylla Meghalaya halapangam kidukhat jong ka seng new trap achik national movement haringkat ka jingas nok tilang bar kinong shong shnong jong ka lapangam kila jenrat naphang yakini kiding bathung ka Assam bar kila penpra bar wiang ding ru yaki ying shadara jong ki brio kibana Assam kaba kila penankam hakapor baki thung ding Kipa nong shong shnong jong kalapangam kila mi renti kentai bat shinrang ban let shakani ka jaka bat man pen ibor ya ka Assam. Kipa nong shong shnong jong kalapangam haringkat ka jingadon lang bat ki seng phalang ba per kila pen khlem ya ka ying khlau jong kinong karbi kaba kila pen yeng hapo upur sam jong kalapangam bat ban wan thung ding ru hakani ka jaka. Hadin bala pen khlem ya kani ka yeng kaba kila shna dakilentang bat ki ding saudong. Kipat ba kila dan lingkot lengkai bat kila wiang ding artan. Kumba kat tu kat nipor kala mi ka jiga pen ibor na baro arliang. Henrei kham hadien ki pulit kila la ban penjai bat man penpra yaki pat ba hakan ga jaka. Kinong shong shnong jo kala pangap kila ithu ba kila sha le bahe kila sha kni yaki jaka ki puta bar kila sha krong khajanaru haka Assam haba kila yaw le han ni haba kila shiki bri ki sa ki jongki. Kila ithu ba ka jingsha pendik kala long shaba palat hakaba ka Assam ka nut banwan kamtrai ya ka jaka puta jong kiru kumta kinong shong shnong la pentim shaki kunhun seng phalang ba per ban pan jingaram naki haka arpsantri Jylliew aza apsan ki seng phalang ba per kum ka KSU ka FKGGP ka HANM ka GSM bat ki weipan kila hiar shakani ka shnong ban let ban bekrat iki brio na Assam ki bawan thung bian haupur usam ka Meghalaya bat kila penpra bat thangru yiki yeng khlaw Namar ka jingya rally jingi patba nong shong shnong jong ka maungap kli shnong ka bakla sedang na ka shnong jongki pat penkut hakmat office jong lingdo ka hima mau plang ki pulit kila yang shriak hakmat office jong lingdo ban khangla lepa bagi patba kinum yo ban rung shapo office ki patba jong ka shnong maungap kli shnong kenthai bat shinrang kila ilum hakmat office jong lingdo bar kila ongru bakin ap hangni tat hadu bakin yo ban jit yaw rang ba shnong thamai ya ka ba kila rai bakin pendap ben ya ka jingjit rang ba ha office jong lingdo namar ba kila shong klem rang ba shnong menta la license AA bar kila do iki babuan ki jingmentoy na ka sarkar na do ka scheme shis pasngi bar ki wei pat ki scheme tang na ka daw ka jingbam dan rang ba shnong Umitrang ba ka Jylla konrat kongkal sangma haka arpusantri Jylliew arza apusan. Ula pli pat ba ya ka Williamson sangma Meghalaya State Museum ha State Central hadin bala dep an shnapen ba lingba ka jingpen bit pinbyang da ka tran arts and culture jong ka sarkar Jylla. Ha ka jing pli ya ka ni ka museum la sakhilang da umantri ka tran jong kai Pyrthei uba polling do umantri ka tran boarding Abu Tahir Mondal chief secretary ka Jylla ba DP Walang Commissioner Secretary jong katnat Arts and Culture ba FR Khakangor bar kiwe ki he officer jong ka Jylla. Menteri ramba adu Korean Narendra Modi la phashithi shong menteri ramba ka Jylla Meghalaya konrat kongka sangma ban ai khubli kirpang yu namar ka jing as ngo bha jong u da ka jain India ka ba penmi na ka ni ka Jylla Meghalaya ka balong ru kadang jong jinglong tanrai jong ka ni ka Jylla. Umodi lo ong makibrio na Kylleng ka Pyrthei ki wat yakum kini ki jat mar kum ka jain India bar kiwe pan ki badai ki bathan tanrai naladihi bar ki bamdan jingta ya kami mariang
Ulong ru ba ka jing penrung ya ka jain rendia ha ka GI tag kan ya rap shu kumno ban nang yai la ban penmi ya ka ni ka jain rendia ba ka ni kan deiru kum shibenta chong ka jing ya lenti ban kan jo shaka viksit bharat Hadian ka jing lai tu ka shithi ka ba uba James Im Yong ula tho shong menteri rang ba ka Jylla u konrat kong ka sangma lengba u menteri katna tourism uba polling do ban ai jingmut ya ka sarkar bakan Tainam ya Raja Raghuvanshi ubala shapen yap Hawai Saudong da ka batay ya ka Raja Memorial Viewpoint ki social media kila thnempuk ban penrem ya ka jingle jong uniu rangba ki WhatsApp ki Facebook kila thnem hipuk da ka ni ka shithi jong uniu rangba harengkat ki comments ki babun ka ba wat hadu ka seng HNLC ru kila penrem ya ka jingle jong uniu rangba Hadin balami kini ki AKA uba James Im Yong ulami ban penshai ba halor ka ni ka jing tho jong Kakenhun jong special investigation team jong Jylla Meghalaya kabaran mentah indur kalayo bat kurup saya ka pistol artli ki magazine bat artli ki kuli point 32 na ka wei karutwa layo ban kurup ikini dealing ba ka jingalam lenti jong usilum James uwei na ki ba syakem bat ubade ubaya penbet dor na ka benta ban aiwa ya ka yeng jong ulu kendra Singh Tomar sha Vishal Chauhan kabade ka yeng kabala penri ya ka Sonam Raghuvanshi hadu Kandai sengi kenti ha indur, hadian bakalawan pai na Shillong, hadian bakala penyam ya Raja Raghuvanshi. Menteri Rambak Jylla konrat kongkal sangma ha ka arpusal Tarik Jylliew azapusan. Ulapan pau baka Chief Minister's Research Grant kadai kathong jong ka sarkar ban yarap. Ban man ajing kershan yakin nongwat benya, bakindup la ban pelet jingmut ha ka bati benya, yakin menor bat ki pateng pakit jong ka Jylla, bat ki ban long pat ka jingmentoy yakin long ding ki mandi. Menteri Ketnak Social Welfare ka Sarkar Jylla uba polling do haka arpusal Tarik Jylliew azapusan. Ula pelat ba ya ka website bala shnapen bha jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights haka jingalang ka bala long ha office rekam jong ka National Informatics Center Shillong. Haka ni ngi lai don lang ka chairperson jong ka commission ka Agatha ki sangma ki dekat jong ka commission pa kiwe. Mentapatnya Phash Khubor na kalengki benta jong kari. Menteri Rambak Dukari Narendra Modi ula yaiban ya ka thong man penklan ya ki nongrem jongkari ti senshar jongkari India bat ban ya trelang na ka benta ban penurlong ya ki thong jong ka viksit bharat Modi ula penpaw ya kani ha ka sngi balang ha ka jingrakhi ya ka jingdap san posnam ka jing penjari ya ka emergency ha kari ka seng congress ha ka sngi balang kala kan tho ting ya ka sarkar NDA ka balayalam da ka BJP da ka bakenno ba ha kini ki khatwei snam bala letno ka jing senshar pat ba kala don hapdeng ka jingma ya ka ba laru ban yau kum ka undeclared emergency at the rate 11 kani ka jing ka tho jong ka congress kalong hadian ba ka sarkar balayalam da ka BJP kala pelong da ka samvidhan hatia divas campaign ha ka jingdap san posnam ka jing penjari ya ka emergency hapok kari Usembut Menteri Rambak ka Jylla Andhra Pradesh Pawan Kalyan ha ka sngi balang uloong ba ka jing penjari ya ka emergency san posnam menshwa ha kari borok away Kala long galenong ka bedumtam ha ka history jongkari India balayo lai luan. Ukalian ubalong ru unong yalam jong ka jana sina uloong ba kani kadai ka jing shet kala ya kariti sensha ka jing iben ya ka sensha pat ba bat kadang jong ka jing raha bor da kinong yalam barim jong ka seng congress. Menteri Rambak Dukari Narendra Modi uloong ba usung kumen shikat dai balayo ekalat banya shimbenta ha ka anti emergency movement ya ka bala thoru ha ka kot ka bala aikerteng kum ka di emergency dairies years that forge a leader ya ka ba an supply pat ba da menteri katnan kampo ying ha ka jingdap san posnam ka jing penjari ya ka emergency kari India karon menta ha ka lenti ban kenjo ya ka yok ka kot ka ba $1 trillion bat ka jing khmi lenti ban poi sha uni maumer kan urlong hapo ki laisnam ki ban sawan laong menteri ka sarkar pedeng ubakmi ya ka tanat commerce and industry Piyush Goyal. Menteri Ketenat Yadari jong ka sarkar India Rajnath Singh ha ka sngi balang uloong bau angnut ban yo ya ka thong jong kari India ban wanra ya ka shongsuk shongsan bat ula panru ya ka jinga trelang ban khun persha ya ki kampen trim jong kileno. Rajnath ula penpau ya ka ni ha ka jinga lang ka ba arsngi jong ka Shanghai Cooperation Organization ka bala long ha sorba kyangdao jong ka ri China. Ka sarkar kala penbiang hadu lai sertap ki bor pahara na ka benta ki khandai sngi kenti shwabakan sedang ka Amarnath yatra ha ka shitarik unaitung lai thu ki bor sarkar
Khubor pahara ki kentup ya ki pulit ka C, APF, ki Sipai BSF, SSB, CRPF, bat ki pulit ka Jammu and Kashmir. Ka Central Bureau of Investigation ha ka sngi baar kala pentip hakmat ka yeng bishar Calcutta High Court. Ba ka jing token jongka halor ka jing sha le be ijan ba ka jing sha penyam jongka we ka junior doctor jongka RG Car Medical College hapo uput usam jongka hospital hau banai naila jong usnam baladam kamdon jing persha AA ruem ya ka jing kerpa jongki kimi kpa jongka landot ban sorjamin ya ka jaka ka belajar ka ni ka jing sha penyam ka jing shakri ya ka lek kawan lingba ka lentiral ka ba penyaso ya ka Jylla Assam Tripura Manipur Mizoram bat shakiri borok ka wei kala haban pensange shwa haka sngi baa nakada ko jingjur shabapalan ka jingtua khando ka bala khang sbang ya ka lenti yairel ha new haflong jatna lampur section jongka north east frontier railway mudran ba ka Jylla Assam u Himanta Biswa Sarma haka sngi baa lai thu bapalat shispa san phongwot gibriu kila shakam haka bayade ba ka jingkan art ka bala jadang shen hadhubri district minta pa ya phash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka jingpin bana ya ka jing sange asian hapeng ka Iran ba ka Israel hadian bunsngi ka jingat her namding markelyang lapelong ya ka Middle East ban a ya ka jingero ya president ka United States Donald Trump ubala shim khya ban wanra yakini ki artli kiri shakam ye jinga kran Secretary General jong United Nations Antonio Guterres ula pedang sangom bha ya ka jingpin bana jong president ka United States Donald Trump ba ka Israel ba ka Iran kin sange no ya ka jingat her namding markelyang Guterres ulakantu ya ke Israel bat ya ke Iran bakin buram ya ka ni ka jingsange ASEAN da ka bapen pauru baki pat ba nong shong shnong jangkini ki artli kiri klai ke do jing e na ka da ko jinga pen ibor ka Israel ba ka Iran ka jingya brio na ka jing thea namding ka Israel shakri Iran hakikat arsni bala litno kala kanjo hadun rius pa andriungan basan hajar lai spa lai pu arngot ki bala mensa la pentep menteri ka kwat ka khia jangkari Iran Muhammad Reza kat ba katnat ka kwat ka khia jongkari Israel kala pentim ba ar prangot ki brio kila yam bat lai hajar ar spa la prangot kila mensaw ha ka jing sha the namding ha kari Iran hadin bakala mi ka jing kan an hapdeng kini ki artli kiri tang hadian ba president ka United States Donald Trump la pen bana ya ka jing sange ASEAN hapdeng ka Iran ba ka Israel hadin khat asngi ka jing the namding markelyang Kinoyalam jongka European Union baka Saudi Arabia kila pedang sngop ha ya kini ka sinjam ba terwa bat ongru ba ka jingsange Asia kan wanra byang ya ka shongsuk shongsan ha Middle East Menteri ba do kri Israel Benjamin Netanyahu ha ka sngi ba ar la pentikana ba ka Israel kala pedang ya ka jing terwa ba sange Asia bat kari Iran hadin khat ar sngi ka jing kan an ha pedang kini ki artli kiri ki ba jeshun thlong mulu thlongsi Unayalam jong kalyang persha ha kari Israel uyar lapid ha ka sngi baar ulapen pau ya ka jing skosi halo ka jing yap jing kiri pat ba hadin ka jing thei jong unam ding kari Iran ubala ha hospital ha ka shnong ber shiba ha ka ni jing ja sawut ki bri kila yap bat bunwat ki bai pat kila mensaw ka North Korea kala lum ya ka jing alang ba kongsan ban bishar benya halor ka jing petrikam ki policy ka ba shiteng snam klamda a jing tem ka ba benya halor ka jing kran jong president kari Kim Jong Un Kani ka jingalang jong ki pratli ki Central Committee jong ka Workers Party of Korea kala sedang na do ka sin sajan bat kala kutno ha ka laski ublay la pentem ka Korean Central News Agency Kumba shispa san phongot ki nong shong shnong jong ka ri South Korean bat ki bahayang asem jong ki kala mi no na Iran bat na ri Israel hadin ba kala mi ka jingakan an hapren kini ki atli ki ri la pentep ka Foreign Ministry jong ka ri South Korea ha ka ski ba Ke Air India ka sngi baar klapin bana bakan sa sedang biang ya ka jing shakri mankit ikinong len jinglet sa Middle East Europe but North America hadin bala pli biang ya kelenti sun ya ka bala khang no shipor na ka da ka jing kan an hapdeng kari Israel bakari Iran ka senglen no Houthi na kari Yemen kala berngam ban pen ibor persha ya kari Israel hadin ba President jongkari United States Donald Trump ulapin bana ya ka jing sange ASEAN hapdeng kari Iran bakari Israel Ya kini ka jing berngam la penbena pat ba hakaran san social media X da Muhammad Al-Bukhati udukhat jong ka political wing ka sengle no Houthi. Hapdeng ka jing ther kuli ka bajur ha Gaza ki bor badai pen jong ka United Nations kila maham balada ka dangyai biteng ka jing sha khang man penpoi ya ka umpnyang ha Gaza bunwat ki brio kan thobru yiki khnarit kan sayam. Ka UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs Kalai thu ba kinong shong shnong jong ka Gaza kila nangmat ya ka jing sha penyam bat ka jing mensaw na ka da ka jing pen ibor hapdeng kile ano Hamas bat ki shipai ka ri Israel. Tigitu kilang Khubor hakimat kimat mentasngi. Khublai.